Ka Hinyotrap Integrated Territorial Organization, Kalakintu ya ka Khasi Hills Autonomous District Council, Banthau ya ka Committee Token, Halor ka Jinkano Pindon Kambakla, ya ka Pisa Bad ka Jingthod Haga Sinchar Khadar, Jong ka Hima Miliam, Hadian ka Jing Shasasban, Jong Usiem Aina Manik Siem. Haba ai Jingtho Shaka ki HDC, U President ka Hito Udan Bok Dakhar, Ulo Ong Badan ka Jinkino, Kibajor Halor ka Jingbom Shai, Haga Jingyo Jingarap Pisa Jong ka Hima. Kahito kelapin pauru ke jingbom ngai ya ke jingyo khajna kabatang lai klur tingka house nem arajar arpusan arpun riu bat ong balada to akit bha ke jingyo khajna kala ban poi hadu arphone lai pho klur tingka kaseng kala kinoru ba am shimna le pat ba ikitenda bat am don ke jingya kren pat ba halor ki mat ki ba kongsan kum ke jingya ka japur jila meghalaya asam Namar kata, kahito kala dawa ban thau maldor ka komiti token, kabala luit ban pet bnia ya baro ki kampisa, bat kejinya chnong jong ka hima milia. Minta ke sini nak kalian juga hito sengkeme nilawan bo ikan ka dorkas ke Chief Executive Member CM juga Khasi Hills Autonomous District Council habayedai ni ai kan ka shiti dan ni kata ka bangidawa ban inquiry tani ban tokit habayedai ban kan ka jimmi kan ka kundrum kundram hopo ka himamlen kamtam dang shi hadin bangi iba ka this council kala suspend yo sim jong ka himamlen ni sondai ban one shapot this council ban dawa shushu ban le ka inquiry nang ban lap bun ki jerwit jerwat ki jing ya tungko bat ka hima lem kamtam habe dai bat ka jingmi na ka wi ka ba ong ba ki ka jingmi kan dai ka ba like ka dai like lord system jong arpsan arpun reu te hakani ishti nila kren daga basai bat nila pun pauru ni kun hajar jong ka hima lem nim so ya hab ba kan ongkat ka hima meliam kin yo ya kata ka jing lum tang lai klot ndrei kai ka bangi so kan dei palat ya ka arpau kan dei spau dan arpau klot te hagani ka shithi nila instruct ru long nila ajing mut ya ka dis council ba dei ban nodi ko dei pentamai lani penjana ya kata ka million act and rule nomor ba da feedback ya ka William Rose Imship arajar nyo keren kumni ba kadorbar ka him office jong skem ma William kadai ban khot ya kadorbar hima at hangne ka ong ba at least once a year to preside by this year na nero good PCM ka ba hadu minta musim la khot ya kata ka dorbar hima hapo ka hima William te kajing dawa ka jongi ban penjana yusu ya ka hima William skem shibul kadai namar bakam dan kata ka provision kabalada uni usim khot ya ka dorbar ukun haja tele bunga tengi ni songkhya ya kan kan ti nilawan mi bat ni la ya ai jumut ban ni la pindi ya kata ka statistik ka jingkhen ka ba hakanong rim ba ngiyeng bang yong nyim sa nyim smo ba kandai tanglai kelot namar la dan ipek yaki jinglum khajana ke ba rem insha highlight kumba si senam khandai spak khandai bukai nilap ba ka jinglum khajana ka doi habdu sau pholak kata hadin ba ot lu kini ki jinet ki tanat ki jing sio yaki hi ta ki cm ki jing sio yaki ta ki menteri ki jing sio yaki ta ka bairneng gini tai ta ka poi hadu sau pholak ya ini pat di senam arpu arpundreu komot ka badang dei kiu arsha but manusia tu ka history kian kabala rangi pai dian manusia dia kata ka jing ai ki yo ki ke poi hadu khatsau lan ni ki khasan lah te haba ka hadin nang tu pat ka hiar kumba siki pralak kabalong marsteng kataru undal awan pat do acting same way te kani hi ka jing le jong ka ne ka isi ka pamenta ni ai ka jingero bakal anut ban ta kata ka reu jong ba kilatip syai kim salia ya kata ka political career ka jumpi henry ban wanra kajing baha hapo ka hima miliam lani kata ka jing wanra hapo ka ni ka kanuksa yikiwi kiwi ke himaru kani kajing le ni ai ka jingero bat ni kenturu yaki timba ka shiti bat ni dawaru bat de ban le ka jing thokit ka babnya nang ban nak shushu ya kani ka jing ya dia caka pathar kum sapo raj marwet dat nang ta habi dai bat khamtam bat kini ka rukom lum ya kata ka khajna
namar baro kata hi ke badan di isi kibarim kila feel not habayade bat kane ka benta ka ban kendang telong bat sakawai lu ni layak rentai sani bat kat kum ka dor khasi ngila pen sngoru ba la dei ban thap shushu ya ki dekot jong ka hima melim kata ye kita kin rius pangut jong ki rang ba snong hau perkat ki khon ki hanjang ki jong ki hima melim kila dei ban mi shakmat pat kila dei ban suthu ro ni tip shai bal la da kata ka riti ko dustor ko jongi ha ko por barim tendre kat kum ka juk ka bamanta ngan chu highlight kin liat perkat pi kani ka hima melim hadu menta kani ka juk jong ka IT jing shisha kila dei ban la ka jong ka website ki ban pendi ba kumno ban thep ya ka tendar habi de ba ki yo ki hat bande kita ki giat ki ba pher ki badan chapo ka hima mili te ke ka bajia pat mental ada feedback ya ka tendar kim ju hot ya kata ka advertisement kila shui I sob back namar ngi lai ya kata ka jing shisha teng tadi ngam da keno spesifik ya ka snap ngam baklar ka de khat sau khat san ka bala mi ka jing thep sa tendai pholak ya ka ta yo masi kapok berni Henry undal ayo usia no tanglai pulang ke pedi kani ke bomlong transparency hapo ke hima melin ke undal ale inquiry nga trai bun ki bangat bat bun ki badan bertai ki badan ki penpencak kala kani sa kin sangat hakata ka inquiry bat nga kermen hakane ka isi ke bat mai bat kin sa rat dengkong upai ba umde ban yum rei kai ka jingle bat kajing ya kelenti kadai kum ki an kiro ndai banga batai start ndai ka an ka hima million sem pun ka kren da ba shai bat nila highlight dulu dia ka commission jang ka kendai spa san pendrio ka ba kumno la pendrung ya ka kadon kajing ya kon ban pendrung ya kita ki krane le ne khatrangut ka perkat pi wat hapok ka executive darbar snong du hidang don habuk kita kinong khmat ki bangi don khatsau ka sangut ka kat ka hima million balai tang kat ni ki ban yakran ke balai bagi mi kini ki jerbat hapok ka hima melim kadai bet ba la aili nadu kesang di HEC ki barim tengi kerman skam ba kane ka isi kan shim ye kane ka jing ujor chini ba kan le ye ka no query ka bokoi bobiang bat nyen salab lut ye kita ki jerwat kita ki balari nadu kisnem pat kani ka jing dawangi dawana du ban inquiry na du snam chejar nai spa nai tusa Kutu kan ika jing ong jung pi ba ong ba tak khajna ba nyo lum kan dei palat hokror kumnu pi ne bata di pun song nong rim nomor da kumangan pun phai biang ngan ong nei kan baling inut ban kren pun ta kani ka jing lum khajna mo ni haba fitip shai ba dang sian ar kedua ba ya kata ki ong ki ba kin tap tandar ya kata kayu duk te kajing lum ngan suya tu iti kayu duk ka parking yu duk kayu ke kadon kani kata kayu masih beri dua kayu molong nang po kayu musning yo umroy yo umdan haus ini yang jutu ngai iti hau ni usnem knai spa knai ka total ka boy ki hadin ba ki la depot ya kata ka miscellaneous kata ka customary allowance refreshing bill office stationery printing stationery ka legal expenses miscellaneous kani katay long ba hadin mo kami sa pula mo house nam ka kanai pa kanai kani kadai art nri ini pensyong nongrim hangta bangi pong ba kumdei tang lai klot handrei kandei art ho lani lai hatu bai dei ba ta pi ba di hima melim bai dei ba kan ni jing cha ta ta kata te ngintong kajing komsap te lada kamdei kumta te balai kami kani kajing suspension ke badan kan loophole taka daw skin sa suspend kisir lada kamdan hi kani kata ka kajing duna lada kibiang kita ki act ki rule ba ki yat kapkum ka million stemship rule ba ka act ngam tharai da kandon kata ka jing suspend apo ka ni ka hima million ban yo si sa ta sa kada go ba khoi wat hima melim lu kai ba ka sin jam go kaseng go pin ya nang ni sikman kamar mo kilong manda lawan sa konsil ban patay sa pang jing dan jing pen ban kam bakla kam jing shisha ngan khnang bu pai ba yusai kani hi kawai ndai banga yaro ndai namar kada pikir mau dang shen ni kendu yo governor ban ni dawai kata ka partiless ya kata ka party base habangi ong partiless komod claim da don kata ka symbol tenrei
ngida ongru ye kawi ka kantian ladangi pa syai ka sinchar kan ar ladangi pa ban i kata karya sinchar customary lo ide ban ai bitanga ya kawi ka kunhon ka pai kai balai bajia mentaro namar ba hangni mdon rongser banjin badan rongser sin la kata ya ka hima melim kila sa pun khen lani sa pun her lani kala ban khalem ka isi ha kano kono ko pot kata pi lai hi nadu o kapor kebarim Basko bayru ladagi yakran ya kata kajing bom sap hila ban kan mau dangam da isnem haba kadang kawi ka sadu mentang ni apa di konsel kaba ya karung ka pisa haka account jong secretary marwai te barok hai ki te kata jaga ban yakran je transfer ke corruption te ngi kai ka bangi de ban insau ka ba nila stroke chai ba ban wan hi ka jing sensar ka bobiang lada midon kata ka jing kata ka sarkar sendrop lang lani ka jing don ka rongser ka but kan yo shisha kata ka jing yak bet tamenta kan ni ka urlong ru namar ba ka don bitan shiro. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends, and a little bit of home. This is STEMS, our ride, our future.